Kakong Amberin Kabadairu Menteri Pet ya kakot kekia mentaksi ka arpulai tadi guluber aja arpulai kalawan pet ya kalong kami beti apa harga di Shidas Hospital berban wat jingte balor kubor bami be kelung belaya bapok kubor kadai ke jingsuki trekam kinong sumar kani hospital harga jing kran bagi nong tok kubor hadian bakal ada banat kendo ya kadai kalong kami kalaong bakani kalong kami kala tip lupa baik kelung badan bapok kubor ila klat lupa nadu bakal isim dawai private hadian kani kisara anu asyagani Shidas Hospital Shillong ya ketuk kawai ke news ke bayat ba ita ikong mensong nang tay na that rong village ne ke village ke tengala klet hapo jan molesnai ba iwan hang ni ha din ba I armet imat kumbah nyu benai ti yo jing tip ha ketuk media report ba day nakadaw jong ke jing bamla hospital ban sumar bahaya I ba ido itai kelong ya kata kecing in kecing tinggal ada pak lupa di officers na do menyen baik menwat tip haduk kat no kedai kita ke information di mentan ngadang wan keren di itu tong but kata ke information tolong incorrect but ka bakla namar ini I long kuming ila tip lupa nadu kapor ba ilik-lik ya kata ka ultrasound ba iklong ido dan hakpo jong I kumbah nyo benai kajing armet jong I ban ila klat no itai kelong te idi benwan sislong marmar ba in wan ban pha sumar ya kataka jing klat no jong I hun jing ha kapok jong I te kadai ka basisya ba ila klat lupa ba ila don pai kata jing tip kala keren I kemiru te menta gidang ai kata ka butiong induce labor ban sya I kemir ba in ai tai hun ila klat ha kapok through normal procedures ini di kon iba prana dengan bakla mga but ikong iju iong hiru ba inju let kaya iya kiklong jung I baro hospital but hadin ba iyo iba kadon kata kacing sokre jung I kata kacing armet jung I ilet nok marmar hospital te tang kata ka bang kwa man clarify ba ka klem don kata ka negligence me kam don kata ka ba klem pet I ne ka ba klem shimti man pet ya ka case ka jung ka sulong pet ba ila dep tip pai kata ka wrong information kami ban itry hidala diri om ba ila dep yo tip ba ikon jung ila klat no akpo ba idon kam banwan marmar sepet kan Shidas pan pasumar kata tingin saya wat jung tip kata ru ndre kum bakalong ni sim kya namar kum ka menteri jong ka pot kya na bu hajan tam ya kata kacing kit klik lem nak kebentar kilong kami di para long kami di bedang kha dang pun di pun di ti jompi ban ni kwa ban pet bang ni ai ti ya kata kacing pet kacing sumar kacing ri ke bak bitam wat la ka facility jung ni kalong under tremendous strain ki ong no namar ba kadai ka institute ha ka ba ibuntam kita ki khon ki bak shakha ha ka ni hospital ibuntam kita ki kami bawan nakaleng sodong jong ka jela ki ba khamtam shikani ka thain khasi jung than riboy ki jung ki bawan ban pendam kam ni facility in persangkat bala robor ban baik bang in minimize ini ki allegations ki bawan persya ya ki institutions jung ki kan ni tang ka sen ka baning kong ka bangawan nang ni ban ngaw kwa ban penbet ya kata ka jing yo I kita ki government facilities ki long borbor ki pasling ki bambit ki bambiang ni don kam mentaban sedang ban pendemai kata kajing yo I jung pat ba ya ki institutions ki jung ban ngan trade kat bala ban pen benang ni sakmat ni trade kata kajing bak ni ka cloud ban pendet ya kata ka perception ka ki pat ba ki don ya ki facilities jung ki soka bunsin hingi ju I ba ngidi ban sedang barabor na kita ki wellness centers tiki caka ki ba lemba kata kacing baha bisa na ka chief minister special assistance scheme ki badon si ki caka ki kendong short ha ngidi ban indicate lupa ngidi ban yu lupa na do sedang ngada don kanu kata ka pregnancy ka ba ilong ban wan ha kacing jerwat ngidi ban tip lupa na do ka to stage na do nak ki the ki snong ki ba cengai na kum ka ni ka hospital tingin sedang suanang ta ngin penklan suai kata dang shen ni dang sudah betung ni kita ki specialist ki bobon ba
ka state ka jong ni kumakalong idon kam kumalay spa tam kita ki specialist pat hadu mentang idang don kumpasi spa prabu tam kita ki specialist ban idon kam ban pengklan ya kan ni ban idang lewat lat wat denti kumno ban pa mar ya ki doktor jong ni ki baladon ya kata kan necessary experience bakin let bakin shimi kita ki training la kita ki short term courses ne kita ki full fledged PG programs wan lambiang pat ya kata ka jingnang ka jing start jong ki ban ba ya kum kini ki hospital ki bopon ki pat ba ki sngo ba ka jing sumar kalong ka bambiang tingi ham ban pun hot ya kini ka jing yo i jong ki pat ba ya kini ki institutions jong ni kani ka dei tang ka way na kita ki bangan le kum kata ka menteri bangan ba le lam bangan ai men sim lam ki doktor ki nurse ki jong ni ki ban trei met pat men sim shit rem wat la ki conditions jong ka jing trei jong ki kalong ka jinjar ngadang mentan ngadang mi na kita ki wot sebab ngalap ba ki wan ki ngadang wan na ka tu ka wot ba ki ong ba ki don hadu ba jan si spa tuli ki file ha ki wot ki bo per ya pen kre inos every shift so the conditions under which they are working is very trying but you don't come ban I see me ki doktor ki nurse ban ngin pun kalan nang ni syakmat ya kata assistant ko bang doktor hospital bungden doktor mentangin pen kre ken ya kata pakai po ni la ada tip don kam kat nungut kita specialist ai don kam kita specialist kumno don kam ban le ban pen wan ni kita specialist hilang pen kre mentai kata policy ko ban address ya kata jingduna ka bang yo i tinrai kum ba yo i hador bar tawan man wemeli uyang berupan ya kita ki facilities ki bajing shisha don kat tu kat ni pat ki bala dep right off ki bala ong ki bala condemn lupa review hapo yang dor bar tau an kan ngot ya meliki yang ban pani ini ki facilities te what happening ta ki jing ki bobon ngin persang ban pen kre ban pen biang ban ngin pen bakanu kanu ka bang dile kan long ka bobit ka biang ban yo ya kata ka result bat ka kita ka result ka bang ngikwa ya ka kot kia bakan long ka babit ka babiang hakajalla ka ba itu ngin tray siya kata ka gol ngin ya siya kata ka lintipan nginom kan ran don ki procedures ki boker hakajing ya keren jonga bat iong ba ma kun wan hi ila pedep hila ya le dengan sangat kita try habuka air report yang om ya ki we ki ba yo so pateng katur kabde ka ikran him sini to kam lelei di rai mentan mga kran di ong kam lelei ko ni ngoburong pala lawan but nadu kapor ka bangayo jintit mga sukang kini ka jija ki doktor kila persangkat mana ban penstet ya kata kajing penkre baik pila ban ong ba balay nadu to ngiling kong ba iwan ratip itay klong layak ko balay kin penkawut mereka belum kumta kumamudor mo pi mga kadon da kadentiyat eh kumno pi ong sulet no wud say no wud le no wud kabamlamo kidon ki procedures kidon ki lenti ki papiap ya kidon ki test ki papiap le kumakalong mentana do terus ni do mentar impat lahi do ban kai tay kilong na magkasupor tikin nang le kita ki bedon kam pan ngin bed pan baka no mi issue kanu ko complication ya ini patient nang ni syakmat markidon pan ikon giberit tiba ab iiye tiba kado ikon ketay dang arsna misteng kita gos kuman kidi ikon sengrang sudah ikong lebih urta tempat dai kabadang kena ne ila poy kata ka ka bakala long ka ba hiban man armet man punkon jadi issues ki babon mla ban ong wood le no I know pendep no kan ni gadi ka kot ka kya ni hapan maintain ni protocol kumbakalong but kumbakalong menta ilong in good hands indon kanu ka stress tamdon kanu ka unnecessary medical complication kabala banyalam ni kani siya kababako ban ini up min pet ni ya nang ni siya ada PR rumah ikong